Nga ngeit bad nga tip don shibun bah ki briew ha kine ki sngi kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen bad hapdeng jong ka jingkut lad ha ka jingim ki jong ki. Kumta kat kiba shem bad lap ïa kane ka jingkren ha kane ka por, wat nym scroll ïa ka, khnang ba phin ym don shuh ïa ka mynsiem jong ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. Namar nga tip ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi shisha ïa ka jingduh jingkyrmen kat shaba ngi phai. La ka long ha ka kamai kajih, la ka long ha ka kam ka jam, la ka long ha kiei kiei baroh ki bynta ha ka jingim ka jong ngi, ngi dap tang ka jingduh jingkyrmen. Khamtam kiba mad ïa ka jingpang ka jingshitom, ki sngewthuh ïa ka jingeh ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ki. Ngi kynmaw ïa ka Jerusalem ha ka por ba la shah ring mraw noh sha ri Babilon. Hadien ba la shah ring mraw ïa ki briew baroh jong ka Jerusalem sha ri Babilon. Bad ha kum kata ka por ki don hapdeng jong ka jingkut lad bad ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim. Haba ki phai ka jingim ka jong ki ban puh ban trei sha kata ka ri Babilon, ki sngew sheptieng namar kim tip kaei kaban jia ïa ka jingim jong ki kum ki nongshah ring mraw. Bad ki pyrkhat lada ki kim trei ruh, haba ki peit ïa ki khun ki jong ki, ki donkam ïa ka jingbam. Ïoh lehse kata ka jingbam kaba ai da uta ka ri Babilon, ïoh lehse kam lah ban pynhun, kam lah ban pyndap ïa ki khun ki kti. Ki ïohi, nga tharai, ka jingeh ka jingjynjar. Lada kin shong ruh ym long, lada ban ïeng ruh ym long, tang ka jingkut lad. Bad dei ha kaba kum kata ka por ngi kynmaw ïa uwei u briew jong U Blei, u Jeremiah u nongïathuhlypa. U Jeremiah u nongïathuhlypa u ai ka jingkyrmen, u ai ka mynsiem jong ka jingsngewskhem ïa kine ki briew kiba shah ring mraw. Bad u thoh ïa kawei ka shithi ka jong u. Bad u phah ïa kata ka shithi sha kata ka ri Babilon, sha kita ki briew kiba shah ha ka jingring mraw. Bad kata ka shithi ka ong kumne: Ko nong Jerusalem, kum ki nongshah ring mraw, to tei ïa ki ïing ki jong phi, to ïap thung ïa ki kper, to pynbha, to nang roi bad to nang kha roi. Bad tang kawei, wat sngew bad wat shahshkor lane wat sngap lada ki nong Babilon ki wan ban ïathuhlypa, lada ki nong Babilon ki wan ban khan ïa phi ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Hynrei to ïaineh ban ïai duwai ïa uta U Blei uba phi la shakri ha Jerusalem. To ïaineh ha ka jingduwai ha U Trai, khnang ba ka bynta jong ka jingsuk kan wan phai pat ïa phi. Namar U Blei u tip kham bha ïa kaei kaba u leh bad ïa kaei kaba ngi leh. Namar u ong ba tang haduh 70 snem kin sah ha Babilon, bad hangta kin ïohi ka burom bad ka kambah ka jong U Blei, bad dei hangta phin sa wan phai pat sha ka ri Jerusalem, lada phi ïaineh ha ka jingduwai ban yn pyndep ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don na ka bynta jong kane ka ri Babilon. Bad ha kaba kum kata ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne: Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por kaba kut ka jong phi. Ai nguh ïa U Blei, ngi ïohsngew ïa ka kyntien kaba sngewtynnat, Ka kyntien kaba pynskhem ïa kine ki briew kiba shah ring mraw sha Jerusalem, na Jerusalem sha Babilon. Wat hapdeng jong ka jingshah ring mraw, hapdeng jong ka jingshah lehbeiñ, hynrei ka shithi ka jong u Jeremiah kaba u thoh ka pynai ïa ka mynsiem jong ka jingsngewskhem ban long ki briew kiba ïaineh ban ïa duwai ha U Blei. Kumta ha kane ka por kaba mynta ruh, nga ngeit bad nga tip ba shibun bah ki briew kiba don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. La ka long hapdeng ka jingpang ka jingshitom, phi la pyrshang ban wad ïa ki dawai ki daisien ban ïoh ka jingpynkoit. La ka long ha ka kam, ka rep ka riang, ka ri jingri, kaba man la ka sngi phi ïohi, katba nang mih ki sngi ïohi ka jingïap khlam. Ngi ïohi ka jingïap tram jong ki jingthung. Ngi kat shaba ngi phai ngi ïohi tang ki jingduh jingkyrmen. Kumta tang kawei ka lad kaba donkam bad ka lad kaba pynskhem ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi, ka long tang ba ngin ïai duwai, ngin ïai ap ïa ka por ka jong U Blei ba un leh ei ei na ka bynta ka jingim ka jong phi bad jong nga. To ïaineh ha U Trai ha jingduwai, khnang ba ka jingim jong phi kan long ka jingim kaba dap, ka jingim jong ka jingduh jingkyrmen. Phi la sngew kutlad, phi la sngew duh jingkyrmen ha ka jingim. Pyrshang mynta ban aiti ïa U Blei, ban ïai duwai, ban ïai shakri ïa U Trai, tad haduh ba U Blei un da ïohi ïa kiei kiei, namar ma u u tip ïa kaei ka jingthmu ka jong phi. Bad ma u u tip, kumba ma u u pynlong, kumta ruh ma u u tip ïa kaei kaba un leh na ka bynta ka jingim jong phi. Wat nym khuslai, wat nym kyrkieh, leh ïa ka dei ban leh, shakri ïa U Blei bad ainguh ïa U Blei. Kata ka long ka bynta kaba donkam ïa ngi. La ngi don ha kano kano ka jaka ruh, la ngi don hapdeng jong ka jingpang, hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingjynjar, hapdeng jong ka jingkutlad kat shaba ngi phai, tang kawei ka lad ka long ba ngin ïai duwai. Kumba u Jeremiah u pynkynmaw ïa ki nong Jerusalem haba ki por ba ki don sha ri Babilon hapdeng ka jingshah ring mraw. To ïai duwai ha U Trai ban pynphai pat ïa ka jingsuk halor jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh na ka Philippi ka lynnong kaba 4. Ngan pule ka dkhot kaba 4 haduh kaba 7. Kine ki kyntien kiba ai shai ka mynsiem jong ka jingkyrmen ïa ngi iwei pa iwei baroh. Bad ki dei ki kyntien kaba sngewtynnat lada ngi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, ngi don hapdeng jong ka jingkutlad ha ka jingim jong ngi, haba ngi pyrshang ban phai sha kiwei ki jingïarap ngin ym ïoh. Bad kan ym ïarap ïa ngi. Hynrei kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngan pule ha kane ka por ka mynta na ka shithi sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4 haduh ba 7, ka ong kumne, to ngin shahshkor. To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi. Te nga ong pat ha phi, to ïa kmen. To ai ba ka jingïaishah jong phi kan paw ha ki briew baroh. U Trai u la hajan. Wat khuslai ïa kaei kaei ruh, hynrei ha kaei kaei baroh, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ka dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Ki kyntien kiba sngewskhem bad ki kyntien kiba don jingmut. Bad ka ktien ka jong U Blei ka long kaba shisha bad kaba amen. Kumta ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, to ngin long ki briew kiba ïaishah, wat nym kulmar jingmut, to ïaineh ha U Blei ka jingduwai, bad tad haduh ba ka por ka jong U Blei un leh ei ei na ka bynta ka jingim ka jong phi bad ka jong nga. Nga ngeit ba U Blei un shahshkor ïa ka jingpan ka jong phi haba phi shem ïa kino kino ka jingeh ka jingjynjar ka jingim. Nga ngeit ba U Blei un ïalam ïa ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Ïaineh ha U Trai ha ka jingduwai. To ïai duwai khlem da put man ka khyllipmat. Haba phi don ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka jingeh ruh, to ïai kynmaw ha U Blei ha ka jingduwai. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.